ngai khublei snem thamai besut bekemen ya pi wei baro hakani kapor ka bamenta hoi kapor kala nang ya snem ru ula nang ya ban ngimla ban ngotho kumno ba unius snem arajar arbusau radap khliap bala plipat unius snem bathamai hakani ka sngi ka bamenta bakani di ka sngi ka baningkong jong unius snem ka khubor ka baningkong jong gani ka snem na gani ka khuborstep na ka Potternet. Bagay ngo isya yu blay ba kapor ka step do kata-kata nga ngay piya menjor bat nga. Bagay ngay uniu snem ru sengutu 4 ba sengutu ulakut no histang shipang. Henry ay ngo yu blay ba u iPad yang uniu snem ubat thamai. Ho ka jingken kala thamai. Henry nga ngay ba u blay ru unang le iki bat thamai. Ha ka jingem ka jongi. Tadeng tang ada ai khublei sha pi bang ada duai shisha utra un ker khui fi utra un le ki kamba aga jim jofi ngatep ba ublei udan shibon man le ki ek jim jofi ha ne snem un ker khui fi ga yo kot un ker khui fi ha ka trai ka kta un ker khui fi ha ga yeng sem un ker khui fi ha ki benta baro hoi kata ga ka benta ga jong blei ya ka ba un le fi unda pen man bahai fi unda pen karoi fi un pen sei so ya fi mga snowball ni snem jo jinga ba uble unda kerkui fi ya ka ba pim pat ju yo i meno pin yo i men tau snem kita ki ba crowd ki ba plag ji im jong fi ya kita ka ba fila plan na do meno andre kampat urlong hado mentan re hau ni snem pin sei i ke jing pen urlong ke jong try. Let's see if you up ya promotion re pisa kut sa haju syaju pedek haju re uniu snem ngai utran kentiu ya fi kan ka promotion ya ke jim ke jong fi dan na preng jong fi sim pat yo khon re ga tip uniu snem arjar persan pila up ya ke tan do menon re uniu snem arjar persan ublen ker khoi fi pin pon ba fin kha i khon ban ngai utran le ki kamba un play ki jingkang ya ka ba pila tiet na do meno re hado menta fimpat yo re ka ne ka kam kan sawan menta utran ker khui vi da ka kam un ker khui vi le se pila up la slam pa finia kendo yu breu ka jim ke jong fi henry hado menta fimpat yu I ka no ka sign re un snem arajar arfusan ublai un samanya lam yu breu bade biang ha ka jim ke jong fi ong amen ya kata banganget utrai un ker khu ye phi how news nem arjar arsan namar banga ong ye phi bao news nem ka jingai ai nagamenta jong phi tadeng ta nakaliang ka jong ble un le lut ye ki ki ba kraw bat kat ba kapor kala nang jan bat ye ka jingwan ka jong u kala long shisha ha ka jingkhang utrai un pendep lut ye ki baro ye ka baula kular ha ka jingem ka jong phi un pendep lut ye ka ki bulala kular but pini I ya ka jing pendap ke jong blai naga snem shaga snem ba uneu snem pini I shisha yagata henry hoi kata ka dei naga liang ke jong blai ya ka ba un le kum ta ka jing ke jong fi un ker khu ye fi un le shisha ki kamba ki kam ki ba kraw ki ba pla henry kane pat ka long ke jing kali ha ka ne ka sngi hatungi bu thong na em pat how new snem hoi uble un le ya kata na ka benta ka jing mi jungi henry ka jingkali pat kalong hatunga le ayu pat na ka benta uble hatungan le ayu pat na ka benta uble kwa ingi ningkong marba habang apuli ya ka ktien ka jong blay ngai I ya ka jing sedang jong ka jing shakri ka jong yones ba ka jing sedang ka jing shakri ka jong u Jesus Christ bara ka por ba ki sedang kidon ya ka khubor banga sngoru ba menta ka sngi ka bathamai jong ni usnem bangin sedang ban yat ru au ni usnem u bathamai nga sngo ka de khubori ka ba utrai kwa ru ban kren ha preng jongi ha ka por ka ba menta kumba usdang u yones ya ka ji shakri abu sedang thamai ka ji shakri u blai ru ai ka khubor baru jisu rabu sedang ya ka ji shakri ho u ai ka khubor bat mentangin sedang ni usnem ba ka khubor ka long kumni nga kwa ban pule ka por na u Matthias ka nong ka balai ka khot ka ba ar ka ong kumni uda ong tu kala ka mamut na ba ka hima ki beneng kalajan na ba uni ulong uta bala ong shapang jang uda uizaya unang itulupa uda ong kaktien uba perta hagari klau pin kre ya kalenti ba utrai pin bet ya kilenti jang u kini kilang ki kentien ya ka ba u yones u perta kani ka de ka jing itulupa ru ka jang u isaya ya ka ba u yones un yalap bat ya ka ba un perta
Baga jing perta ga jong Yones kalong tangane kawai ka khubor ka bawan no blay how Yones kalong tangane kawai to pin kala ka bamot ublay unle lut iki na kabanta jong pi unle bet ya kata hoi kata ka dika kamram ga jong blay ka dika benta ga jong blay rega snow ba ka benta ga jong pi how new snem Nongthymmai kalong ba pin kala ka bamot kala no ka bamot balay namar baga jingwan ka jong try kalahajan baga babal ka kren kom ni ka ong uni ulang utaw ktien uba pertaha ka riklaw lese ko mangaro mentanga pertate banga ngai kanom dei ha ka riklaw hendrei ka dei ha ka daga ri ya ka ba pipi don ma pi ya ka ba pila ban diang ya ka ta ka ktien ya ka ba pila ban yo snow ya daga ktien bat pin im no daga ta ka ktien Hoi Yones uperta ujisu uperta pan riba pun kibriu kilong persyapan ban yo Yones kilong persyapan ban yo jisu kani ka kentien ho ban ong kala ka bamut ai ka kentien am ka bam das utanat e ban yo snow ni pila ban ong kumnon kala mga balengan kala lesi ka ta ka pen kendu lesi ka wetru henrei nga snow kani ka por kani ka ktien kan pen mong yo fi kani ka ktien kan long pen ban ka bor yo fi ha kani ka sngi ka bamenta kani ka sngi ka batmai kani ka sngi ning kong jong new snem kani ka jing sedang jong new snem ban nga nget utrayon ai bor ya fi ban kala ka bamut baga ktien ka jong blay ka ongum ta ka ktien wa perta ka klaw pin kre ya ka lenti ba utray pin kre no ya ka lenti ka jong try namar babalay pin bet ye kelenti jong u namaro ka jingwan ka jong u kala hajan e tadeng tau trai ru un le be ye ke bolu kularam ta jong pi baka de ya piru ba pin le no ye ke bo trai u kwa e pi ban le ba ka ta ka long ban kala ka mut kane ka de ke jing sedang ka jing alap ka jong u Yones unang pen baptis abang puli ne ka we ka benta nang nipat ngai ipat sa kane ka we ka benta ya ga ba u Jisu pat uyalap ujisuru ong kumni habang apuli kani ka jing sedang jing syukri ke jong Jisu kalau nong ka basaw kani ka dekat ka bakat nyo ka ong kumni nadu kata ujisu usdang banyalap ban ong to kala ka bamut na baka hima ki beneng kalajan tading tau Jisu usdang pleng iya kata ka jingalap daga buong to pin kala ka bamut na baka hima ublay kalajan kahima ke jong blay kalajan kamot lada pikela ke bamut am pipin kre eklanti ke jong blay pipin kre ke jingwan ke jong try praise the Lord berka baar golong lada filakela ke bamut am pio pediang ke hima ke jong blay pio pediang hima ke jong blay ke de ka hok ke jing suk ba ke jing kemen lada kela ke bamut am pio jing kerku ya ladi ndei ba ki wekin yo jing kerku rening pong haba pipi kela ke bamut pio diang jing kerku sya ya ladi kaman sim jong pi kan kamen kaman sim jong pi kan suk kaman sim jong pi kan light lot kaman sim jong pi kan long bay kaman sim ka batengen ka bapalay maruno no brio blakala ka mot yo pediang ya ka hok ka jong blay hisin bolo yo pediang ya ka hok ka jong blay ka jing suk ka jing kamen ru kawan hau tau brio marka babel ka ongi ka tama ka hima ka jong blay kam day ka bam ka di esi ho marsan sedang sedam marning idang upmeet men meet ru ka jinge bam ka jinge di ka bam kai andre nga snow ya ka ne ka way bak hima ka jong blay kam day ka bam ka di andre ka hima ka jong blay ka day ya ka ta ka hok ngan puli ka ne ka por shiti shi nong rom la nong ba ka saw ka khot ka ba khat nyo ka ong namar ka hima ka jong blay kam long ken ka ba bam bat ka ba di enre ka hok bat ka jinge suk bat ka jingkemen ha umen sim ba khot ka babel ka kren ya ka ta ka hok ka hima ka jong blay kalajan kamot ka hok ka jong blay kan wanabi but fi diang de ya ka ta ka ya ka jing suk but ya ka jing kemen ha ka men sim ka jong fi pio ya ka jing suk namar flapen kre ele pio ya ka jing kemen namar bala da one try am pin yo shisha om ba pin snosi en rei pin kemen namar ka babel ki thu ya ka ta namar ka sngi ka bu try one kan don ka jing babi ka babon hagi brio shibon kin babi o shibon kin lenyar shibon kin yam bat kin snosi kan ma ko de we get cut a thing jong blay ka ba angum ni no Lukas arpulai kin get cut ka ba lai po ko angum ni onda kum ta kin sedang bania perta ki lomba to hap hangi ba ki lumrit to tap yangi na balada
kilale igini ki ru hau ding bejerngam ya ke pat on le hau boterkhong baka sapoi ka por baki priu kin yam bat kin ya perta ki lomba ban ong to hap angi baki ki lomrip to tap no yangi namar balai baga ta ke jinjin jar baga ta ke jing babe kan wan haki hadu kata tadi ta kwa banong ifi ne gisngi usne mula thamai oi uble le be ka ba ude ben le ta ke jing jong fi henre ka benta ke jong fi ka long po try kwa ba phin ka la ka ba mot la ta fim pat ju le jeseng dang man le jeseng no la ta fim pat ju play ka bible dang man pule no bala da pat ju duai dang man duai no la da fi dang im ha ki kam ki ba fi sngo to be ki kam ki bam long I no I kita bat nganget pinda em pin la be wat ong ke than kanum don ke ka ba than la da pitip be ba ka jing wan ke jong try kala jan bat da shisha kala long ke jing khang nganget ba ka tai kan ai bor ya phi ba fin no ye kita ki baro ba ka por hoi ka ta di ka bam tu ka jing per thai kala long na do man shwa dia fi ngai ka por kala biang ba fin no kita ki fi sul tho ye la di vim po hiru shino pi sakut sa be haju shaju regala day pi ka ne ka sngi ab fi snow in ka khubor kombo snem utmai kala day pi ru ban thamai no ye ka jingmut ka jong fi ba fin day ban ya shud ka jingmut ka barim henry fin ya no daga ta ka jingmut ka ba thamai to fin kala ka bumut pen kre ye ka lenti namar utrai ula jan maka hima ka jong blesha kala jan hado kata bakan wan rung hapo jong pi pin yo ye ka hok ye ka jing sok ba ye ka jing kamen tadi ta kwa banong fi ka ni ka ski ka bumenta nget ngan duai na ka benta jong fi po plain kur khu fi da ka jing penem on kur khu fi sha da ka bor ya ka ba fi la ban kala ka ba mot ya ka ba fi la ban kala shisha ba nget shisha bo ni snem utmai ba pin tmai pin jalong u ba tmai kum tala da e u da no chris ulang wijing thau ba tmai ki barem kum ba usnem u barem ul akot em kum taro ki barem kin kutna ba ki baro ki ba tmai kin stang kum ta we bu da no chris ulang jing thau ba tmai ki barem ki la do no hakmi ki baro ki jalong tmai nget men ta gisngi kan de gisngi ka ba pin ya tmai no pin ya tmai no le simene miet filaya di filaya bam filaya shong shit ba an ring ngai ka kut no mene miet men ta de gisngi ka ba tmai na ka ban ta jang fi le ya ka ta hoi play on fi do mene kren ke jo ska jo play un le be ka ba hatam na ta jong fi news nem de ka de pi ro ka ne snem ba pin le pat sa ma pi na ka ban ta tra ba ka ta ka long ba pin ka la ka ba mat snap ye ka ka khubor shim khiai ne ka khubor mo trai kwa ban yu I shi shai fi ba pi ka la ka ba mat in ye dwa ne ka por man ta trai bor ni ki khon gi jong me ablai ko mo snem mulat mai ai ba kini ki khon jamer trai kin long tmai no na do man ta ka sngi ba trai kinum itnat shu ye ki jingle ki barim ne ki egi kun ra trai ki ta ki jing long ki barim le ne ki ta ki jing mlin ki barim kini baro agane ke sngi kin dekut na ba ki egi ki bam long pu ki egi ki bam long jingem ki dekut agane ke sngi bar ki egi baro kin jalong thma ha ke jingem ke jong fi ngai uble no ai bor fi ba pin pai fin yo sha yo men sim ba khoi fin yo pdiang shi sha ya ga jing kala ka ba mot ba pin isi no ya ki egi ba blai isi ba do man da ke sngi fin it ye ki bo blay kwa ai fi ban kala ka jingmot ka jong fi kala ka jim ka jong fi kala ka destiny ka jong fi kala na do man da ga sngi nga do ai nga ker khu ye fi am da ka bor am da ka put jong fi and re do man sim ba ko jong blay pi kala na do man da ga sngi nga do ai nga da ker khu ni bi ka kamba ga jong try ha ga jim ga jong fi am dan ke ka bamla na mar how try ki baro ki long ki bala ngada duai ngada kerku how nu snam ulong bala kerku shaifi ka yo ka kot ka khia na dong shidong ka jing suk ka jing command ka jong tra ha ka yeng ka sam ki khon ki ti ki jong phi ha ka jing trai jing sta jong phi ka kot ka khia na dong shidong utrai da ka ba kerku unang kan tiu ye phi unang pen sei so ye phi unang pen bahai phi unang pen kharoi ye phi unang le shisha ya ka ta ka ba la kular na ka banta jong phi duai pinu yo bor no da ka ski
pin shakri utrai na do menta gasngi pin it yo jisu do menta gasngi pin bo ka protection pin bo yo jisu nang kong mana do menta gasngi pin bang man pule ka tien pin bang man duai ban ya kren ban ya slok ban plet jingmut how Jesus Christ pada ka tien ga jo na do menta gasngi shisha da ka borba o man simakoi kan longum ta ga im ga jong fi hagar teng jisu ngada duai ngada kerkuna hadu ka bakot adu ka sngi ka jingwan ka jong try pin longum ta try ubal sedang kita ka kam ka babha po jong fi ulong ba yai ne pan penjana yo pi adu ka sngi u Jesus Christ bangangai kan longum ta yo pi hagar teng jisu ngaduai amen but amen try ngker khu yo pi bangangai pinang ya na ka bor naga jingat naga jingjob du snem jaga jingjob naga banta jong fi blai gur khoi fi blai shibon amen